Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka gospel mynta ka sngi ka kren shaphang ka jingkah jong u Ïoannis Baptis. Bad haba la kha man la ki khyllung kumba ngi leh, ngi pyrkhat nyngkong ïa ka kyrteng de bnai. Ha kane ka juk kaba mynta don bun ki briew ki wad ïa ka kyrteng na ka Baibl. Don ruh ki briew ki wad ïa ka kyrteng jong ki rikhuid ban ai kyrteng ïa ki khyllung shuwa ban baptisma. Shuwa ban ai baptisma ki kmie ki kpa ki pyrkhat sani. Hynrei don ruh ki kmie ki kpa ki pyrkhat bad ki wad ïa ka kyrteng ba don nam ha ka pyrthei khlem don jingmut ei ei ruh. Don kiba ai kyrteng khlem don jingïadei ei ei bad U Blei. Namar ki wad ïa ka sur, ki wad ïa ka jingitynnad jong ka kyrteng ban ïa ka jingmut jong ki kyrteng. Bad kaba la kha ïa u Ïoannis Baptis, ki kur ki jait baroh ki la bat triang ïa ka dustur jong ki. Katkum ka dustur, katkum ka dustur jong ka kur, u dei ban ïoh kyrteng u pa. Haba ka sawa ïa ka sur jong ka dustur, ka Elisabeth kam shym la kohnguh ïa ka sur jong ka kur, sur jong ka dustur, hynrei ka la sngap ïa ka sur jong U Blei, ka mon jong U Blei. Ko hynmen ko para, ka long kaba eh ïa ngi bunsien ban ïaid lait na ka bor synshar jong ka dustur jong ka kur, ne dustur jong ka ïing ka sem, ne dustur jong ka imlang sahlang. Ngi dei ban long ba shlur ban shim ïa ka jingrai katkum ka mon jong U Blei. Ka don ka jingkyrkhu haba ngi wad ïa ka mon jong U Blei. Ka don ka jingkyrkhu ïa ki briew ba kohnguh ïa ka sur jong U Blei. Bunsien ki briew ki tlot ha ka jingim jong ki. Shu mutdur lada ka Elisabeth ka tlot bad ka kohnguh ïa ka sur ba sawa sawdong jong ka, kan jin da la kohnguh ïa kita ki kur ki jait jong ka ban ai kyrteng katkum ka jingangnud jong ka kur. Hynrei namar ba ka Elisabeth ka long ba riewblei, ka long kaba kohnguh ïa U Blei, ka long kaba tieng burom ïa U Blei, wat lada u pa um la kren, ka la kren na ka bynta u pa bad na ka bynta U Blei. Ka sur jong U Blei ka sawa na ka shyntur jong ka Elisabeth ban ong, em dei, ym dei kumta. Ban ong ym dei kumta ngi donkam jingshlur. Teng teng ngi hap ban nang ban ong ym dei kumta ïa ki hynmen ki para jong ngi, ïa ki kmie ki kpa jong ngi, ïa ka kur ka jait jong ngi, haba ka burom jong U Blei ka ktah ha kano kano ka jingrai. Hynrei bunsien duna ba ki briew ba lah ban ong ym dei kumta. Bun na pdeng jong ngi, wat lada ngi long riewblei haduh katno katno, haba la shah tynjuh da ka bor jong ka dustur, bor jong ka kur, bor jong ka imlang sahlang, ngi ruh ngi shu kohnguh beit. Bun ki Khristan ki long shu kohnguh khlem da wad ïa ka saiñdur jong U Blei. Lada ngi kylla long ki briew shu kohnguh ha kiei kiei baroh, ngi khanglad ïa ka burom jong U Blei ban treikam ha ka jingim jong ngi, ha ki ïing ka sem jong ngi, ha ki khun ki kti ki jong ngi. Te ngi hap ban wad nyngkong ïa ka saiñdur jong U Blei, ka mon jong U Blei. Bad haba ka Elisabeth ka la ong ym dei kumta, ka la ktah ïa ka jingim jong ki kur. Ki la sdang ban pyrkhat kumwei pat. Lehse ki la sngew kyntiew. Lada ka Elizabeth kam treh ym dei kumta, kaei kaban sa jia ha kata ka ïing? Ki kur kin pynskhem ïa ka kyrteng, ki kur kin pynskhem ïa ka dustur ha kata ka ïing ka sem. Lada ka kur ka pynskhem ïa ka dustur ha kata ka ïing ka sem, bad ha uta u khyllung, kaei kaban sa jia? Ki buh shiliang ïa ka saiñdur jong U Blei kaba dei ban jia lyngba u Ïoannis Baptis. Teng teng don bun ki longkmie longkpa, don bun ki briew ha kane ka pyrthei mynta ki khanglad ka jingtrei jong U Blei ha ka jingim jong ngi namar ngi shu kohnguh. Hynrei haba ka Elizabeth ka la shim ïa ka jingrai kaba ïapher na kine ki kur ki jait khlem tieng khlem artatien, haba ka la ïeng marwei shimet, baroh kita ki kur bad ki marjan marpa ki la sdang ban kohnguh ïa ka sur U Blei. Bad ki la sdang ban ong, lada long kumta, kylli ïa u Sakaria, un ong kumno. Bad haba u Sakaria u la pan ïa ki dieng lyngkniap ban thoh halor jong ka ba ka kyrteng jong une u khyllung dei ban long Ïoannis, ka la wanrah ïa ka jingkylla kaba palat ha kata ka imlang sahlang, bad ha kata ka ïing ka sem, ha kata ka kur ka jait, bad ka jingkylla ka long ki la sngew tieng ïa U Blei. Ki la sngew phylla kata ka kyrteng kaba u Sakaria u la ong. Bad baroh kata ka shnong, bad kata ka ri Judea, ki la sdang ban kham tieng burom ïa U Blei. Ki la sdang ban pyrkhat mynta, ym dei pyrkhat mynshuwa. Ki la sdang ban pyrkhat thymmai, ki la sdang ban mutdur thymmai, ki la sdang ban ïasnoh kti lang bad ka dustur jong U Blei. Man ki baptisma ka long ka jingkhot ïa ngi bad ki ïing ka sem ban pdiang ïa ka mon jong U Blei, ban pdiang ïa ka saiñdur jong U Blei, ban ïa ryngkat bad ka mon jong U Blei. Bad haba ngi pynkyntang ïa ki khyllung jong ngi, pynkyntang ïa ki ïing ka sem jong ngi katkum ka saiñdur jong U Blei, kata ka saiñdur, kata ka burom, kata ka jingïeit U Blei kam ju sahkut tang ha ki ïing ka sem jong ngi, kan sdang ban ktah ïa kiwei. Ngi dei ban don ki briew ba shlur hapdeng jong ngi. Ki riewshlur kaba mut ym dei kumba leh ki briew ha ka pyrthei. Riewshlur hangne ki dei ban long ki briew ba lah ban kohnguh ïa U Blei, ba lah ban sngewthuh bad shemphang ïa ka saiñdur jong U Blei. Kum kine ki briew ki lah ban pynphriang ïa ka khubor babha khlem da ïalap. Tang kawei ka jingrai jong ka Elizabeth ka la pynkylla na dong sha dong kata ka imlang sahlang, kata ka shnong ka thaw baroh kawei, bad ka kur ka jait jong ka baroh mynta ki la kylla long ki briew ba thymmai. Bad ka ktien U Blei ka ong ba ki tieng burom ïa U Blei, bad kane ka khubor ka la ïohsngew ha baroh kane ka ri lum Judea. Kaba mut mynta ki briew haduh kata ka por ki la kren shaphang ki bam ka dih, shaphang ka dustur, shaphang ka culture jong ki, mynta ki la sdang ban kren shaphang kawei pat ka culture. Kata ka culture ka long culture shaphang ka jingïeit U Blei. Ki la sdang ban shong puson halor ka ktien U Blei. Haduh kata ka por kim ju puson halor ka ktien U Blei. Haduh kata ka por kim ju puson halor ka jingïeit U Blei. Haduh kata ka por kim ju puson shaphang ka sur U Blei. Mynta pat ki sdang ban ong, une u khyllung un sa long uba kumno. Mynta ka jingpyrkhat jong ki ka la sdang ban kher shajrong, ym dei shuh hapdeng jong ki. Kane ka long ka jingkylla kaba ngi lah ban wanrah ruh ha ka jingim jong ngi, lada phi long kiba shlur ban pynkylla ïa ka dustur bym poida ei ei. Ngi long ki briew kiba bat bun jait ki dustur kumne, namar ka kur jong ngi, namar ka imlang sahlang jong ngi, namar ka culture jong ngi. Hynrei ngi dei ban sngewthuh, ki culture, ki dustur, ki bym seisoh ngi dei ban kyntait noh. Lada ngi don kano kano ka dustur kaba ïalam ïa ngi sha ka jingngeit bieit, ngi dei ban kyntait noh. Lada ka jingngeit jong ngi kam seisoh namar ka dustur, ngi dei ban ïehnoh. Namar shisien ba ngi aiti ha u Jisu un shym dei pura. Ka Elizabeth ka la long ka kynthei kaba la shlur, u Sakaria u la long u lyngdoh ba shlur, bad lyngba jong ki baroh ki shi shnong bad ka ri lum Judaia ka la ïoh pdiang ïa ka burom jong U Blei. Ha kajuh ka dur ha ki ïing ki sem jong ngi ruh ko hynmen ko para, man la ka por ngi rah ïa ki khyllung ban ai baptisma, namar kane ka dei ka por Christmas bad bun ki khyllung kin ïoh pdiang ïa ka jingngeit. Bad haba ngi rah ïa ki khyllung na ka bynta ka baptisma, kynmaw, phi dang rah ïa une u khyllung ban ïoh pdiang ïa ka culture jong u Khrist, culture jong ka bneng, bad ngi dei ban pynthymmai ka jinglong jong ngi ha ki ïing ki sem. Teng teng ngi ïohi ha kane ka juk ïa ka jingai baptisma jong ngi baroh ban ïoh burom na ka pyrthei. Lehse ngi khot ïa ki paralok jong ngi, lehse ngi ïa dih ïa bam ïa khawai, khlem sngewthuh kaei ka culture kaba ngi dei ban im. Teng teng ka jingai baptisma ïa ki khyllung ka pyntngit pynban ïa ki ïing ki sem jong ngi, namar ngi ai jingkhawai ïa ki briew, lehse ai ïa ka kiad kumta ter ter. Hynrei man la ka por ngi ai baptisma ïa ki khyllung, ka long ka jingkhot u Jisu ïa ngi ban pynthymmai baroh shi ïing shi sem, ban pynneh ïa ka dur Jisu ha kata ki ïing ki sem, kumba la leh ka Elizabeth bad u Sakaria, ban pynthymmai ka jinglong jong ki briew, pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki briew, pynthymmai ki dustur kiba sniew ki la bat. Namar ha man la ki briew, ba dei U Blei u ai kyrteng, ba dei U Blei u jied ïa ngi, ba dei U Blei u pynkyntang ïa ngi, bad U Blei u buh ïa ka lawei kaba phyrnai na ka bynta iwei pa iwei ma ngi, bad kumjuh ruh ïa ki khyllung jong ngi. Ko hynmen ko para, na kane ka ktien to ngin ring jingmut ban leh ïa kaba donkam ha ki ïing ki sem. Khamtam eh phi ki kmie ki kpa kiba pynkhreh na ka bynta ka baptisma jong ki khun. Phi i mei ïeit i pa ïeit, phi pynkhreh na ka bynta ka baptisma jong ki khun ksiew. Kynmaw ïa kane. Ka baptisma kam dei shuh ban pynrung ïa ka kyrteng jong phi ha ka baptism register. Hynrei ka baptisma ka long ka por ban wanrah ïa ka jinglong U Blei ha ki ïing ki sem, ha i khyllung bad ka imlang sahlang. Ba baroh ki briew kin kren halor ka kyrteng kaba ngi ai ïa ki khyllung. Bad lyngba kata ka kyrteng kaba U Blei u ai, ka imlang sahlang kan kylla, namar ka saiñdur U Blei kan sdang ban paw ha ngi lyngba kita ki khyllung ba pdiang ïa ka kyrteng U Blei. Ngin duwai na ka bynta kane ka jingai ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi. Ngi baroh ngi long kiba ïoh pdiang ïa ka baptisma, hynrei katkum ka saiñdur jong me ngim ju im. Bun sien ngi im katkum ka jingkwah jong ngi. Ïarap ïa ngi ko Jisu ban kyntiew burom ïa me lyngba ka kyrteng kaba ngi la ïoh pdiang, lyngba ka kyrteng kaba ngi ai ïa ki khun jong ngi ha ka baptisma. Pynkyntang ïa ngi, pynshlei ïa ngi, bad kyntiew burom ïa ngi bad ki ïing ki sem jong ngi. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.